Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. U MDC jong ka Mawkynrew Constituency u Bah Marthel N Mukhim u la ong ba ka reservation policy ba la pyntreikam ha kane ka jylla Meghalaya ka long kaba noh shiliang shaba palat hapdeng ka jaitbynriew Khasi, Jaintia bad Garo. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, u Bah Marthel u la ong ba kane ka reservation policy ka don bun ki jingduna bad ka wanrah pynban ïa ka jingsngew ïapher jaitbynriew, namar ba ka lah ruh ban pynmih ïa ka jingïashrut hapdeng ki Khasi, ki Jaintia bad ki Garo. Kum u nongmihkhmat paidbah, u Bah Marthel u la ai jingmut ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban pynbha bad pynwandur ïa kane ka reservation policy da kaba pynshong nongrim da ka jingbun paid bad ba kam dei ban long kaba noh shiliang shano shano ruh. Khublei shibun ïa ka jingkwah jong phi ban ïohsngew ïa ka jingsngew jong nga, opinion jong nga, ka jingïadei bad ka reservation ha ka jylla jong ngi, ha ka jingïadei bad Khasi, Jaintia and Garo Hills. Te ha kaba ïadei bad kane nga mut ban ong ha ka jingshisha ka reservation hi namar ngi baroh ngi don kajuh ka hok. Khasi, Garo, Jaintia Hills ki don kajuh ka hok. Te ha ka bynta ha kaba ïadei bad kane, ha ka jingshisha kam dei ban don ka jingnoh shiliang, ka jingtam shiliang ba kan ym mih kano kano ka jingïadait, ka jingïashuit, ka jingïasngew pyrshah iwei ïa iwei pat namar kane ka reservation policy. Te nga mut ban ong ym dei ba ïaroh ba beiñ ne ïano ïano, hynrei ka la don ka jingduna kumno re kumno ha ka por ba wanrah ïa kane ka policy na ka bynta ka reservation ha ka jylla jong ngi. Ha kaba khlem shim ïa ki bynta kiba donkam eh ha ka jingïadei bad ka jingbuh ïa ka bhah jong Garo and Khasi bad Jaintia Hills. Te ka la wanrah ka jingeh kaba bun bah. La naduh ba wanrah hi ïa kane ka reservation policy ka wanrah ïa kane ka jingïasngew ïapher, ka jingsngew ba noh shiliang kumta kumta. Te kane ka la long kaba eh. Te nga mut ban ong ha ka jingshisha ba phi ong ba la i dei ne em, kane te la slem bha, la shu dei hi ban pynwandur ïa ka ba kan ym don kano kano ka jingnoh shiliang ha ka jingïadei bad ka jingbhah ïa ki kam hapoh ka jylla baroh kawei. Te nga mut ban ong ha ka jingshisha kane dei ban base ïa ka na ka statistic, dei ban shim na ka jingdon jong ka population. Kam dei ban noh shiliang sha u Khasi ne u Garo ne u Jaintia, ka dei ban long equal to all sha baroh kiba don hapoh ka jylla, ki tribal jong ngi. Te hynrei kane ka don ka long defective, nga mut ban ong kane ka reservation policy kaba don mynta ka long defective namar khlem shim bha ïa ka statistic kumba nga ong mynne, ïa ka jingdon briew, population, ka jingdon briew hapoh kine ki district baroh lai tylli. Te na kata ka daw ka don ka jingïakhih, ka jingïaksait man ka por ban wanrah ïa ka jingpynbeit noh ïa kane ka bill na ka bynta ka reservation. Te nga mut hangne kumba nga ong mynne, haba la leh kumne ka don kawei ka ktien kaba ong shisien ba la bakla, la eh than ban pynbeit ïa ka. Te ktien Khristan de ki ong shisien ba ka mluh ka la blat, ka la eh than ban pynthiang pat ïa ka, ban pynbang pat ïa ka. Te ka mut kane ruh ka la eh than haduh katta katta. Te hynrei ka dei hi ka kam jong ka sorkar ban wad ïa ki lad ki lynti kumno ban pynbha, ban pynwandur ïa kane ka reservation policy ha kaba kan ym create ïa kano ka hatred ne ka jingïaisih iwei ïa iwei pat i community ne ki jaitbynriew ba ngin ïahun, ka ban ïahun lang. Te nga mut kin mynta nga try kin don shibun ki alternative, ki option na ka bynta ban modify ïa kane ka reservation kaba la create ha kane ka jylla jong ngi ha ki phaw snem kiba